Ka Meghalaya Early Childhood Development Mission lane ka MECDM menta ka sngi ka arpo terik uyayong hajar arpo lai kalayo ban penlong ya ka program ka bakerpang na ka benta kisnong ki bahap hapo ka bhoirambong CNRD blog ban ai jinghikai bat jingshai shekilong kami bat kilong kpa halor kumno bakinri kin sumar bat penhe pensan yela ki khon nadu kapor badang pun hadu kapor kabakila dam prasnam kerta. Ya kene ka program la penlong ha ka office barim jong block development officer ka bhoirambong CNRD blong ka badan marjan bat ka madan kur kalang ha ka bala wan banyadan bentar rengkan da ka kong RM Kurba Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District u Arpit Upadhya Deputy Commissioner ka Ribhoy District ka Dr. D. Bla Assistant DMNHO ka Ribhoy uba Ronald Kenta Chief Operating Officer ka MECDM lembat kiwe de ki officer na kitnat rekam sarkar bakenthum nadu ka social welfare NRLM health CNRD berkumju ru berkatnat education nalor kite ki officer la wanru bane shimbenta hakane ka sngi da ki longkme ki nongyelam shnong ki nongtre aganwadi ki asha ki village organization jong kisnong bapher ki bahap hapo ka bhoirambong CNRD blong ka phang pedeng jong kate ka program ka long ka jingsdang ka baskham na ka benta ka laway bapernai bat kumbala yathu duba Ronald Kenta CEO jong ka MECDM kane ka mission kadai ka badang sedang thamai da ka sarkar jilla bat kadai ka batrei na ka benta ban ai jing shai shikilong kme bat kilong pa bakumno bakinri kin sumar yala ki khon nadu kapor bakipun hapo jong ka kme tat hadu bakinadam prasnam kerta ulaya thuru ba kane ka mission ka badai hapo jong ka tanat social welfare kaya tre rengkat ru bat south liki weide ki tanat rekam sarkar bakenthum ya ka health department ka CNRD department ka NRLM bat ke education department Malaysia ba ningkong kwa ban penithu shwai lade ngakerteng I Ronald Kenta ngade Chief Operating Officer jong kene ka kabing khat da ka tin nong wei ka ECD mission te kene ka mission gade ka mission ka banang thamai bakala sedang ka sarkar jong ka Meghalaya hak po ka social welfare department bat kene ka mission ka tribe ban ai jing shai ya ki long kme bat ki long kpa hak ta ba ong ba kumno bangin wi ya ne ban sumar ya ki khon jongi nado kapor ba kidang pun hai kme bat hadok bakin dadap kasnem te kene ka mission ru kamde ba ka dei tang jong ka we ka department kaya trei lang ban ya snokti lang bat southly ki department kata ka de ka health department aba ka bai pet ya ka kwat ka khya jong ki long kme bat ki khulung ka social welfare department ka bapet ya kata ka bam jong ki long kami bat ki khulung ka ban pentei ka met jong ki ka CNRD department kata bangi persang ban pet lemba ka jing trei chi spa sngi kumno bangen pen bahai ki anganwadi center bat lemba ka NRLM kumno bangen trei lang bat ki self help group ki long kami bat manra ki ni jing kai bat khamtam bat ka education department te kini ka program natakada hakani ka sngi ngila khatlut ya kini ki kinong shong shnong bat kini ki bangi kong da ka ktin nong we ki frontline workers mo na ka health department social welfare department ki self help group kumno bangin ya shong lang bat bangin wan jing perkhan kumno ban pentrei kam bahai kini ka mention inventa ka jing bahan ban ta ki khon ki ti jongi bat ne benta kini ka jilla jongi ba ko we kani ka mission ka di nabenta ka jilla jong ka state jongi ba ko we manchu ban ila sedang shwa po sling blog ina dep ko ka program te ngila dep ru ha penusla blog bat halat kira blog kani ka di ka blog ka basau bada hadin kani pleng in sale so sha Garu Hills te hadin ka tangin cover lo jabo sapun vituli ki blog akani ka jilla jongi Okay, hak baning kong ay kublay pi baro bape igani news. Te hak ni kasngi pelong igani ka program MECD mission bat ka rescue mission ka jungi. Ka jingmut jong kani kumala batay I Ronald kila ayos ngo. Ka jing tre lang gade ka baning kong ka bangi kwa. Ban nila shem ru ka por covid kumno ba. Da wani da kishnong ban mi siya kaman.
ka kham bha ka kam mila ban yo e ka thom ga bha but kani ka long pi ngi yo I ba ngi kani commission ka de phang ki khlung ki khna mo namar kumbang bero ka tu ngape ka education ru khandiat support but ngi shem ba ki khlung dai ngitang la le school kala long stress ba ya ki kim yo shu tu ka jing long khlung khna te ka jing he jing san jong ki ko shher be kum to te na ta ka daw man ta kala ami ka national gani ka education policy ba thamai ko ong ba ki khlung hi ki ban le school am de shu na do kam di tang na do sansnem kadi ka lai snem hadu sansnem kadi ka bakordor bah ka por jong ki bikin he kan san hakot kom bedai kumno bikin he kumno ba ki pi kitang shurong school ke la long la don homework la don class work la don eng le de mentang yang em ka por khulung hi kadi ban ka por la kai ngitip I kata ngi kran ni kata man ka por ba ka por khulung kadi por la kai hindai ngimpen long kam si siapa de kata tingi le kumno mentang na kani kala ami ida ka policy jong ka sarkar kami ban laisnem hadu sansnem ngin penhikai ki hak anganwadi center hi hak kata mengikut ka ECD center ya kan ka anganwadi center kan long ru ka ECD center ka bangin ai jing hikai hi kelung kindali cham anganwadi center ke mio tangga bam ka ka bam ga jing bam na ka to ICDS bangi ong project ande ke nio ru ya ka jing hikai ba ka jing hikai ka long ka bakham counter ka long ka jing ya le kai daka jing ya namar la dapi pin la kai ki khulung ka jebing jong ki ru ki bon ke growth mo kyo an chi tu epi khandiat ba ka jebing jong khulung ha ka por bal ha po sisnem kala he lupa physically growth kata la develop sanpho percent sanpho nak sispa ka jebing jongi kala dan lupa ka por bi khulung dap sisnem te pila ben modor ba kani commission kai ka jing thmu jong ka kalong ba na do ba pun ka kami hadu be khulung in the pras nem ide ban pek bah namar kalong lung bha kata ka jing mot jing perkhat jing khulung teladangi ngi shem do mo ndiat bang ibu ikhulung ibu kendong ai thia sup mo ngim da li pinthut than dai ting ting ong ibi la gi de khulung gi bakhi baksar gi ba kwa da ngim da li pinthut than dai ting ting ong ibi la gi de khulung gi bakhi baksar gi ba kwa le kai shmi shabar kata bar khoi ngi don kaman penslur gi khulung drengi ngi stanat ben khulung in bat yo ka mobile in shong khop sijaka katu kalong ka basniu te na ta karang ngi mi na kan mission ngi amba ngin don kum ki kin ja play school hang ta kin don ki jing le kai ki jing wai ki jing siat kum ta gin kum ba ka de ban long ka anganwadi center ka de ban long kum ta hi andre ngi I kadang don ni ka jing dona namar ba hang tu ki gini ka anganwadi ken pek tang ya ka emo ta kana lami sakane ka commission ban yarap shu ya ki ka kom tri kam jungki te sakawai ngi kwa ban nakani commission ngi khot ya ka we ka rescue mission ta kalong kumne ngi yo ya ka jing bon palat ki long kumi ki bayap khakon lane ki yap na ki khulung tang sidap kha ani bar khai kalong namar ba kum ki kemi bat kum ka yeng asam hi ulok kum jo ngim shim kya ya ka sai ka klan jang ka ngim da kala armet ka kemiru lane ka khna shibu badang samla ngi ombe ngi num ye thu en non mar ba yo sabut te kani ka ke ba ngi kwa ban ong ke kat ban wan ra I men sim brew ha ka perthai nadu bas dang hing ide ban tik yang ide ban sumat te kani ka rescue mission ka bangi kwa ban sumar ki long keme ki ba armet nadu bas dang mar senja e ka poi banai ka baning mar senja poi banai baning ka hang tu hik la di mare na woodward hospital nang man yo ki jing sumar ki ba biam balada de ki ba ke shubu da de ki bala don kun arlaingon te ki yo kun kha palat ten katan le ka long risky bhan namar ngi hape kata ke weda ka bam jenggi ka biang ne kam biang kita bar khat ngi kmi lentikan bal dakan ni commission ngila ben pen long create awareness ki bre bakin wan chakman ban shimi ki la jengaram bala bu ka sarkar nang ba kin khadi khon ba sai ba klan bat balada ngi ka we bre ka long ne la ngi sai ngi klan ka ka bangi kamai ru kan ne ngilan pen kam ngilan pen he ka business ngilan pen he ka ngilan pen le bun ke ngilan bu skol khon ka skol ba de la dang ipang I jahate kan ne ka long
you can ngilun nak katu bisa kat baplan ke ru le no te ngatrai rakhat ye suthu ya kata tin kan ni kadika jing temu jungi nak kan mission bangin yo ki beri besai beklan ki kelung besai beklan kin le shiki school kin le shiki ki jing tre jungi inda kila he berkejiping jungi kan long well developed hakapor begita class nem sans nem ngan oipi kila dan lupa kendai 4% kejabing kala he te ngide man suthu kan ye kata habang ngim dei ban le kai bat ki kelung ngim dei ban penlen tai por kan kata ka di commission jungi da semua bahai long kai yang lada kai yang ka foundation jong kai yang kam khlan te le na national lai sang mala ka saprai te kata hi ka di ka message jungi ba pinso bha ban sumar bahai ki khlung jong pi na ado ba ki la dam sang pun ka kami ado mandakha san snem ado prasnem ini hidegi nado 0 to 8 kade very important ye ki khlung bar khai kani de message ngi sngo bha ban ya kit klem thank you to nakaliang ka jongi kum ki rongba snong ki aganwadi ki asha bat ki vo ki balai awan hakani ka sngi lengba kani ka Meghalaya ECD mission bat ka rescue mission ni yo shibun ki jingmentoi kadon ka jing hikai yangi bangin ra sigisnong ki jongi nakabenta kumno banirap ya ki jing yai lenti jong ka jingerap ya ki ba shamjajar po snong mo kamtam ha ki jing yai be jong ki agarnwadi center nangka ki jing yai be jong ki kentei ki bapun ki bakha kat kum ka jing ai jing hikai jong ki yang ne ba nang ne shakman ni ki bayo kene ka jing hikai kene ka sngi ngin ra ki snong ki baper apo ka snong ki jongi ba ngin nang penjanai susu knang ba ngin la ban le ek babhatam na ka benta kinong song snong hakadong ba ka than ba ka state ka jongi khuble sibun hakbe bat ke jingeram nakaliang jong ka government kala erap tu ya ki jingsiu ya ki aganwadi nangta ke jingsiu ya ki helper nangta mentang ile hat lengba kene ki jingekran badang don kamchu ya ki facilitator ki banyaram ya ki tu ki aganwadi ban pek ya ki kelung ki kena kaliang ke jongi ibu jingkerpat sa government bahkan iPhone ban bu ya kita kinong trei kum ki facilitator haman ki senta aganwadi nang bakin la banyaram nak benta kamtam ya ba ki klung ki ba license madu sausnem kemut sisnem kindo yo ya ka pre education na to ka sentar ke jongki kita ki mat ki bangi la yo benekren badru nak benta kumno ban pej ban kitugi kena ki badon ha kitugi sentar hadu menta kidang don kisnong ki bebun ki bempat don ya kini ki permanent building mo ki dang don dang ki yu ki empat don ki building tenre nakaliang ki rong ba snong ki long ki balakloi ban ai free of cost ya ka jaka nak benta bante ya kini ki building apo ka snong ka jongki te ni kermen ba lengba ka blok kumba ki syai ai ki wei ba ki air kat lengba ka MNREGS ban snai kitu ki building ni kermen ba kita kisnong ki bompat yo ru kin sayo no but ida pen kerpat ru sa government ba lengba ki jing ai jong ki kitu ka free pre fabricated katu kamlong ka ba itnat ni shem ba kalong ka ba sheet ba kamlong ka ba yu te idon kamru ya ka extend ya ka building ka tu ka size jong ka building kami hab namar ki jingbun jong ki khna